him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore. Ka Jingpule na kitabu Isaya. Kyllalyngkong ka bahin riu po. Ka dekat ka Kyllalyngkong hadu bahin riu. To yang tutan syan ko Jerusalem. Na balawan ka jing syai jong pa. Bat ka burom utrai kala palang halo jong pa. Na bahak mi ka jing dom kan satap ya ka perthai. Bat ka jing dom yong nyet ya ki jaj bahin riu. Henry utrai unwan pau halor jong pa. Bat ya ka burom jong u. NCOE halor jong pa. Bat ki jaj bahin riu kin sayaj da ka jing syai jong pa. Bat kis iem haka jing pernai ka step perngaap jong pa. Jok miet ila ki khmat baro saudong. Bat topeng. Baro ki alum lembong. Bat ki awan syapa. Ki khun shenrang jong pa nakat nan jengai kin yawan. Bat ki khun kan thei jong pa en shura hakik sangti. Di pan i bat pan sa phu man. Kadonu jong pa kan sakande bat kan kemen. Nabaya kaspa jong kaduriau en sa the lut syapa. Bat kaspa ki jaj ben riu kan sawan syapa. Ki ot babun belai kindap semam apa. Ki ot lengrau kamedian bat epha. Belen ba nasyaba kin yawan. Kinwan ra ikak siar bat kadhub iwi. Bat kin penbena kajingero Yau Trai. Kaktien jong Trai. Kasam bahnya puar. Baro kijaj ben riu hasla perthai kin dem ngon hakman jong mi ko Trai. Ko blay to aya kabor bashish bishar jong mi house im. Bat hau konus im ya ka hok jong mi. Bat un bishar riu pa jong mi da ka hok. Bat ya ki baduk jong mi da ka rai ba hok. Baro ki jaj ben riu hasla perthai kindem ngon hakmat jong mi ko Trai. Ha ki Sngi jong u ka hok kan roi. Bat ka jing suk bakrau hadu bau benai ungen. Un sensyar nadu kaduriau hadu kaduriau. Nadu kawa hadu bakut ka perthai. Baro ki jaj ben riu hasla perthai kindem ngon hakmat jong mi ko Trai. Kis im ka Tarshish bat jong ki Kyllalyngkong kit ai ka ngu siem hau. Kis iem ka Sheba bat Seba kin wan ra jen ai sung ba hau. Hakmat jong u baro kis iem kin ngu ngon. Baro ki jaj ben riu kin Shakri ya u. Baro ki jaj ben riu hasla perthai kin dem ngon hakmat jong mi ko Trai. Naba un sapelaj iki bakerdu haba kilenyar. Ya ki baduk bat ki bom yo jingeram. Un sngaw sen ki batalot bat ki bakerdu. Bat un pelai ya ka jing im jing ki bakerdu. Baro ki jaj ben riu hasla perthai kindem ngon hakmat jong mi ko Trai. Ka Jingpule na ka shithi Paulus bakho chaki Kristan ha Ephesus. Kyllalyngkong ka balai ka dekat ka baar hadu balai san hadu bahin riu. Nga tips kem mapiyo sngaw syapang ka kam Shakri ya ka jingay ayu blay ya ka balapen kamti hanga na ka benta jong pi. Bakumno ya ka sandur bari lapen tip hanga da ka jing penpau. Ya ka ba syam lapen tip haki priyo jong ki way pat ki pateng kumba menta lapen pau ya ka da umen siem bakhuj. Daw men siem haki apostol bakhuj. Jong u bat ikinong ito lapa. Kata kamud bakumno ki gentil kilong kinong yo pateng lang. Kidekhot ka ju kamen. Bat kinong yo benta ya ka jingkular how Christ Jisu da ka gospel. Kaktien jong Trai. Ka Jingpule na gospel bakhuj kat kum Matthews Kyllalyngkong ba ar ka dekhot ka Kyllalyngkong hadu bakhanar. Hadian balak hayu Jisu hakashnong Bethlehem hari Judea. Men balalong siem u Herod hakmi kirustat narimingi kilawan sa Jerusalem. Bat kilay kali. Hangno don utayaw balak haus iem jong giju.
na ba ngilio iyo klur jong u hamingi bat ngilawan ban mane yu u habau sim Herod lois ngawi kata ula pisa jingmut bat baro ka Jerusalem rengkat bat u bada ka balum langi kiling do rang ba bat kistat an jong upai ba ula tok kit naki hangno en kha yaw grace kilay tho u hakashnong Bethlehem ha Judea na bala tho kumta daw nong itu lepa mapha ko Bethlehem hari Judea pamlong dalilay ka barit tam hapdeng gi bakraw batri Juda na ba na pha en mi unong sansyar uban sansyar yu pa Israel jonga kumtaw Herod ula khot jar kirustat bat ula kalibnia naki ya kapor bau tau klur ula pau bat nangca ula pha ikisha Bethlehem uang tokhilej bat wat bania ayo khonlung bat enda pishem yu sapentep lam yanga bangaru ngandup lej ban mane yu enda kilas ngam yus im kilalej no lak lenti bat hakmi utau klur ubalayu i hamingi ulaya ya khmat jengki hadu bo unda sange halor kajaka hakabau khulung udon haba kilo i yaw klur kila kemen hadu kaca da kajing kemen kabakrau bat haba kila rung hapo ying kila lab yaw khunlung bat ya kamaria ka kemi jong u bat kila dem ngon bat kila mane u nangta kila loj yala kisong bat kila terwaha u ya kijing ai subha kaksiar kajing ubi bat kamir balamaham ki ha kajing po sniu ba lej pai shau Herod kila lej no shalakari da kawai pat kalenti the gospel jong utrai